Sapriang gane ka video haki social media hadin bala yoring CCTV ya kane ka jingjia ka bashir kai ha katai ke jaka. Bat kane ka jingjia ru kala jia men ka khandai tarik ubnai Januari usnam arajar ar pausau. Bat kane ka jingjia kalang kad ba unewe upaid ubala nyau paus nam karta yo bala tip kerteng ru kumuta ukalapa. Ubasyang basa ketika senang nagara Bhavi hapoka nong ba Bangalore. Une upaid hakatika khliap mat ulai yang ya katika skoti jong u hakmat yeng jong u hi. Henry une upaid po simla tip bala danu paki beriu hadu sawat ki bala upshrip ki bala pen upshrip ya u hakatika jakahi. Une upaid ulali rong hapoka yeng jong u ba anda ulawan pai na po yeng jong u usyam baki pisa ki badan hapoka skoti jong u kila jalut. Kumta lasya tu pisa une upaid ka pisa ka balakat hadu kumbasan pau hajar ai. Une upaid maretip ya kena ke jingjia ula pendap FIR na syaki pulit jaka nang ba Bangalore hi. Bad une upaid ula ya thoru haki pulit ba le se kita kinang tu kila bot din ya u nado kipar ba use ya kapisa na ke ATM. Bad une upaid ula ang ba kita ki pisa jong u kumbasan pau hajar ula mod ban ai tulap ya kinang tray ki ba ula bo. Henry une upaid hakapor ba udang temu ban yang hakmat yeng jong u bat temu ban le simtir hayeng hendak kensan Mariawan ki pisa ki badan hapoka skoti jong u lasya khelet bat ka pisa baro san pau hajar laja naka skoti jong u. Kumta hakabai dei bat kene ka jingjia ki pulit jakate kan nang ba Bangalore kilayo ya kene ka CCTV bat menta kidang pelang ya ka jing wat benia jong ki petho ya kini ki breu bat ki pulit menta kidang pelang ya ka jing thuat ya kini ki breu ki badai kinang tu.